Kabenta kabangakwa penyasam pedeng jong ilang hagri kapor kalong. Pentikna ya kabom jukut jong pi baputra. Kata kadai kabenta kabangakwa penyasam hagri kapor. Ladang apa akti hagri kapor ngait skam don pun pedeng jong pi ki bom nut ban ra ya kiti. Boleh. Kadon gedau. Hagani ka janmit ngakwa ban wan ra ya gani ka topik. Bangakwa bak baru ki banget. Kim don kam banom tikna ya ga jingim ga jongki hendai ban tikna de namar katang la bu knang ya kane ka topik ban pentikna ya ga bom jikut ga jongpi bat utra ka ba phila ban syam nau yohanes kal nang ba khatnyo ka khat ka ba la kong kanete ka long ga jingim bom jikut bakin ya yo itu ya me ublai uba shisha tang ma mehi bat ya Jesus Christ ya ba melapa kata kadai kebaga ketian ke jong lay kadon ban pensgo abdeng jong abu jong pi tonya pai shwa how try ling ba gi jing dua kok pa jini ba habne nga ai mu imetrai ha ke jan metrai ya ka ba mila yalam ablai kat kini ke min sim ke ba kordor ya ba ngin yo ken ko trai ya ka ban prikat ban plek jingot ya ka ketian ka ba im ke jong me try bi ik ngasgo ngu ya ka ni ka por ka ba kordor bang yo ablai ban pelet jingot nadu ka donut kan ko try ban sngap ya ka jing shisha jong ka kten ke chome ban sle ni we kan ko try ki ba yo sgo ya kan ka khubor ke chome bangin long ki jing tau ke thamai andang la mi na kan ke jaga try bangin am don ye ke jing arta ten ke jing ka burom ke jing ro nga aisha me ngalong tang shakri barit chome try ban sle nga ru mun sem chome ya lam yang try ba ke baro ki ba mi ke por ki long na ke jing chat bor ke chome Hagerteng jeme chi sungdwa. Amen. Kumbang la ong yupi kamat kade ban pentikna ya ka bom jikut ka jonga bu jong pi. Ban pentikna ya ka bom jikut ka jonga bu jong pi. Kata kade kamat. Habok gari India ka jongi. Lada pi pai ban pet. Uwei po uwei unong shong shnong jong gari India. Ki hap ban pentikna bagi dei unong shong shong jong gari India. Ki hak bandon ki ID, ki hak bandon ki sertifikat balai. Namar ka government ha kini kisi kamshania. Namar dan pun ha ki beri ki basu wan shom. Ki bomdan ya kita ki documents ki babiang. Ki kot ki slide ki babiang. Dei namar kata kumunong shong shnong jong hari India. Ni hak ban pentikna bangi dei unong shong shnong jong hari India. Lagalong voter ID jong pi lane utuga kat ka bangi syat tabot. Lagalong ka Aadhaar card, lagalong ka PAN card, lagalong ka ration card, lagalong ka birth certificate, bat kumta ter. Ni hak bandon ya gini. Lem da kumta pim dei nong snong jong gari India. Wala da pin la dei ban ka ba pun ni pihak ne gari. Ka e chu jongi. Pim dei. Ka government kam itu ipi. Balai. Namar bang imdon ya ka dokumen ki babiang. Dei namar kata ni hak ban pentikna. Kini kilong tangkap tu kat ni kijing penting kena aku mung song snong jong hari India bat kum juro ladang ilong kita kinong song snong di bapura ni hap hero bandon ni gini ladang imdon nyenom long kita kinong song snong di bapura pimla ban pensisate dene margata ni hap bandon bat kum juro ngakwa ban ainuksa kibala syam ban song flight kitip ha Hashwa bingin shong ya ka flight ni hak ban book shwa ya ka tiket. Hashwa bingin shong ya ka flight ni hak ban book shwa ya ka tiket. Pimla ban lek tumba pilai astanum den. Pimla ban lada don kali ngila ban shong ngila ban lek am kam dei kumta. Ni hak ban book shwa ya ka tiket. Hashwa bingin lek kam kut tang kata. But hashwa bin lek pihak ban confirm. Kabamut ban penti kena hatu pilai nya pimlek kim hun tang ba pila book ya ka tiket. Pihak ban penting kena harus kunjuk. Pihak ban penting kena. Om tang kata, haba pila poi airport ke baca. Kipan segi ID nabi. Lagalong Aadhaar ke jompi. Lagalong lada pide student lada pi book ya ke flight ke jompi. Now student ID kipan yo student ID. Ban penting kena. Bat kunjuk kipan ya ke tiket. Klaim ke tiket lada pi pen EU ID. Pinom yo ban ru. Kipan sa ke tiket ke jompi. Kata kadai garul kabagi ki penya bangiru kung ki bangai
Haswa bengin lech sebeneng ni don kam ban pentikna ya ka jing im ga chong ab jopi ngim la ban pentikna abneng ngim don por ban pentikna ka por ka ban pentikna ya ka jing im ga dei menta kat bangidang don hasla jong na ka pertai kata ka dei ka por ka bangin pentikna ya ka jing im ga chong ab ga jompi ka jing kali ga long pila tikna na em ya ka bom jikut jompi kata ka dei ka jing kali Pila tikna em ya ka bang jukut ke jompi. Ladang nyimpat tikna hoi pi kadon kam ban pen tikna haswa. Baka jingyap kan wan ka jingem ke jong ha jompi. Lem da kunta ladang nyimpat tikna na do na ka perthai ong pi syap neng le lat tikna bom tikna. Thai na mar kata kadon kam ban pen tikna. Ha ni ka jan miet ngakwa ban wan ra. Arteli ki ID ki bangi don kam ha beneng. Bat ka wei ke tiket. Kabaning kong ka ID jong ka jinglong khoi ban lek shabneng pinam yo ban lek mon kat ba pipi kwa nginam yo ban lek kat ka bangi isngau dan kam ka jingem ladang mon ban lek penjat ya ka jingem penjat kat ba man nginam yo ban long kunta laning kwa ban lek shabneng nginam yo ban lek kat ba ka ni ka perthai kaya lama ka jingem ka jong ab jong pi nginam yo ban lek kunta ni dan kam bandan ya ka jinglong khot kane ka dai ka ID ka mai dan kam sebeneng ngen ni pin ngai henrei pi dan kam me ka jinglong khot ka sten ka jong play na ka ar koren nong ban yo khot ka ba ning kong gong kum ne namar kata habangi don kine ki jingkular ko ki hap tong in ya pun khut no yala de na ka jingbet tinget ka do bat ka men sim baro da ka ba penjana ya ka jingkhot ha ka jing sapting Yau play. Kata kali bagi Christian ke jong play kong. Namar kata habangi don kani ke jingkular. Ken mau ke jingkular nama ta ke jingim ke jong ab japi. Kam dei ke jingkular ke baput. Kam dei ke jingkular ke baput. Henrei ke baput. De namar kata upol kuntu. Saya kinong korean wong. Bangin penkut. Ya kani ke met ke jong ab ke jong pi. Bat ya ke mensim ke jong ab ke jong pi. Nyin penkut na ya ka. Namar ngi dan kam ban long ki bakut te upol utip banya hab ban long ki bakut de namar kata uhikai ya kini ke balang ki badan apok koren baki hab ban rikut ya ke jingem ke jongki para syakri ngi dan kam ban rikut ya ke jingem ke jonga ke jongpi ngi dan kam ban rikut don bun bhai ki breu ha kini ki ski ki bom ti kna ya ke bom jikut jongki ka dawi ka dei bakim pat im ya ke jingem ke bakut kane ka Christian jong play ka ong tong ini apen khut no yala de na ka jing bet tinget ka do bat ka men sim baro la ka long ka jing tharai snio la ka long ka ba syukur la ka long ka ba ya kai kan thai la ka long ka ba klem ka ba auria la ka long ka ba ya penyap la ka long ka ba sarong la ka long ka ba arsap la ka long ka ba krau ka ba le krau bat kum ta ter ter ni dan kam ban pen khut no ya ka jing em ka chong ha ba jong pi ladang dang long kita kiban dang ya sumlang bat ka ni ka perthai ngong pi ka jenjar ya ka jing em ka chong ha ba jong pi namar kini ki long ki ba pen tuit yo brio de namar kata upol wong tong ni pen khut ya la de na ka jing bet tuit ka do bat ka men sim baro ni na pen khut baro ka jing bet tuit ka jong ka do bat ka men sim baro kam dei tang ha do ka jing bet tikit ka don ru ha ka men sim de na mar ka tau polong ni don kam bat pen khut om tang ya ka do hen ra ya ka men sim ru baro ong po para syakri ni don kam ban pen khut ya ka jing em ka jong ba jong pi de na mar ka ta ka Christian jong play ka ong na ki rom ka lanong ka ba khak ar ka khot ka ba ar ka ong kum ne bat to wat pen sirgim ya la de bat ka ne ka perthai Henry to pen kala durno yala de ken da ka jing pen tamai ke jingmat jong pi kenang ba pin yot tip ka ba kumno ka long ka mon ke jong play ka ba bha bat ka ba pen so ba e bat ka ba chanai de kane ka de ka ba po wong sikinong ro wong wat pen seriem yala de bat kini ka perthai Henry pen kala durno ya ke jing em ke jong ha ba jong pi na ka ne ka perthai hoi PM ha ka perthai hoi pilong ha ka perthai ya rese bibu ya ka jingkli kumno ila ban long kita ki ba ya pher na ka ni ka perthai u jisu ong pidon ha ka perthai hen rai pimlong jong ka perthai
pi don ha ka perthei hendai pim long jong ka perthei namar ngang la jit ya pi kata ka bo jisu la dap man jit ka jing em ka jang da pi kambit yang ai pi ban pen klek lang ban ka perthei kambit yang ai pi ban ya sukti lang ban ka perthei hendai ka badon kam ka long ban ya pen khoi no ya la de namar kat bangi tang ya pen suriem ya la de bat ka perthei pimla ban lai na ka jing arsa pimla ban lai na ka jing syukur pimla ban lai na ka jing tarai sneo pimla ban lai na ka klim ka auria pimla ban lai na ka ya kai kan thai balai namar mi tang pen suriem ya la de bat ka perthei lada nyem pen seriem lada nyi pen kelador ya lade hang ta ken nyila ban lai de hadu ban nyila pen kelador ya lade nak ni ka pertai nyila ban lai na kita ban nyila ru ban pen khot ya ka jingem nyila ban pen khot ya ka jingem ga jong ap jong pi kam dei nang ana pi han dei nau ta ubanga pi ngi nge uchisu upol ong shagi kalatia kala nong ga ar ka khot ga ar pho la sa na pnaya nga lambat ukris penban nga im henry om mga syu henry ukris ken yu ya im hanga bat kata ka ba nga im menta ha ka do nga im da ka jinget ken ka ba ha ukun play ubala it yang bat ubala it no yala de na ka benta jonga kane ka de ka jing ong ka jong po sigi galatia upol ong la sanar pnaya nga lembat ukris nga im menta ha ka do dai syu mga ba im kata ka dei ka jing im ha ka jing im ka jonga bu jong pi kum kita ginong but ka jong Chris ka don ka dei ban don ni don kam ban long kita ki bala sa nar pna namar ya ki pop ki jonga bu ka jong pi la sa nar pna pat Chris ha ka por ba 4 syam la kha yang ai pi la dep sa nar lupa ya ka to pop dei namar kita ka don kam ini ban confirm la ne ban pinti kena ya ka bom jikut ka jonga bu pi Ujisu ladap pan sak nar penaya ka kata ka dei baga ktin ka jong play ka ong menta nga im hanga ni ka perthei nga im hanga ni ka do om shu manga ba im hendai u Chris ken yu ya im hanga ka jing im jong ki bangai ka don kam ban long ta om dei shu mangi ba im te lada ki briu ki thap ngi ram ya hap ban sha dei shu mangi ba im Ujisu apa Ujisu sha thap ulem no pai kliang pai kliang hendai u sha namar kata ban im kum ki bangai kalong ka bajinjar kaksten ke jong play kong kita ki balarai la de ban im ru play ken sa sha leben la de ngim la ban sha ya ka jing leben ha ka jing im jong ap pi ngim pat long kita ki bangai ngim pat long kita ki bangai henry de hadu bangi la sha ya kita ken ngila ban long kita ki bangai ki bashisha ngong pi utrai ukwa ya ka jing em ka jong ap ka jong pi bangin long gi ba khoi namar dalade hiru ulong ba khutte dalade utrai ulong ba khoi lada pi pule na ka siti ka jong Petros kala nong ba kong khot ba khat rio pin lap ong kum ni nabala tho tolong pi ki ba khoi namar manga ngalong ba khoi long pi ki ba khoi namar manga ngalong ba khoi kata ka dei ba utrai keren Ujisu long ba khoi ukwa ba kita ginong but ke jong ubaro kin long gi ba khoi kin mau ba ka jing im jong a jong pi ka long ka ying shong play dei namar kata ka don kam yang ai pi ban ri khoi ya ka ngam tip ka no mot ap den jong pi ba tip ba ka jing im ka jong pi ka dei ka ying shong play ngam tip handai ka kten ka jong play ka pun kin mau nei koren ka balai nung kong koren ka balai ka khat ka ba khat riu khat nyau ko ong kum ne pi pim tip ba pilong ka ying shong play bat bo mun sim play shong apo jong pi tela dau no no ru ba punjat ya kata ka ying shong play yau ta ken play un sa punjat namar kata ka ying shong play ka long ka khoi ka ba long ma pi ken ka ba long ma pi ken kata ka dei ka bo po luang balai play kwa ai ni bangin long ki khoi namar ma u long ba khoi balai play kwa ai ni bangin long ki khoi namar ka jing im ka jong a ka jong pi ka dei ka ying shong play la dang yim pen khoi ya ka ying shong play u play yum shong ha ta ying namar u long u khoi dei namar ka tang ya hap pan pen khoi ka pen kan mau yang a bau Jisu pen khoi dala dei ya ka temple hawo le chi Jerusalem pi kan mau la da pi pule nau Markus ka nong ka ba khat we ka khot ba khat san
haduk bekat nyo ka ong kumne ngan pen pule na menta ki bom dan Bible. Bat kilaya boy ha Jerusalem te haba ula lej syapo ka tempel ula sedang ban beno ya kita kibiya dietet ha ka tempel. Bat ula pen kelon ya ki mi jong ki nong ya pens bai. Bat ya ka jing shong jong ki bayat di paro. Bat sya you know ro ban ra jing diang limba ya ka tempel. Ula hikai ro uda ong haki syam la tho ya ka yeng jonga on khot ka yeng jing duai ya ki brio baro henrei pi ka kram nong tu pi pen long ya ka ta dei ba ka ktien ka jong play ka ong la da pi pule na Marcus ka nong ba khat wei ba khat san utrai ukwa ya ka jing im ka jonga ka jong pi bangin pen khot ya ka habau let sa Jerusalem kat bau dan let sa ka tempel ulap bagi beriu ki adi atet ka tempel u Jesu la man sya la man supet u belot pen kalam ya kita ki jing tet ki jong ki hang ta u belot ya ki sumpat u kwa on pen khoi badu hikai uang ru hato om syam la tho baga yin jong ha kadai balong ka yin jing duai naman ta ki beriu baro kata kadai ka bau Jesu kran dalade para syakri kata kadai ka bau Jesu kran dalade ngan ai example ni pi kane kadai ka ying mane ka bangi juk syakri lang ka bangi juk pelong ye ka jing duai ka bangi ju ya ro yo blai lara don ba klim bawan le klim hapo jong ne ka ying mane lara don ki ba le auria lara don ki ba wan khalai hapo jong ne ka ying mane lara don ki ba wan le lu sha ka ing isngeo ka jing em ka jong ka ing isngeo klempep bangin sa be kita ki brio utrai udap haga daga jing bitar habau yo I bagi brio ki adi tet apo jang tempel kiten ki jong blai Jesu ang people long kram nong tu ya ka tempel ya jong balai wong kunta ka jing im jong a jong pi ka long ka ying shong blai dai na mar kata tongin long ki bkhot ya ka jing im jong I bat ngin pen long ya ka jing im jong I ka ying jing duai ngin pen long ka ying jing duai don bun ba Jibril habang ilepop jaka bangin pai shong wei ala lepop menta la singolong guilty kum bagi ong aksin nong wei la singolong jabo ya la de shanong ilai ni dang lepop shushu jaka min jan shong wei nang jingai arsha kan mau aksin ka jong wei ka pin kan mau ba ka jing im ka jong ab dong pi ka dei ka ying jing duai ka dei ka ying jing duai kawai na ki daw bagi beriu kim ti kena ya ka jing im bam juga jongki kadai gane bakim pat pen khot ya la de bagi dei kita giru khot ban long kum kita giru khot kim pat kwa ban pen khot namar bagi dang kwa man yang pen sriem ya la de bat kini ku perthai ken mau la dang pen sriem ya la de ngim kwa ban pen khot bat ni long ru kita ki khun ki jong trai bom ti kena lati kena bom ti kena ladang ngim kala ka bomot ladang ngim pai show trai lati kena ladang ni long kumta te ha ka jing im jongi pai no show trai kala no ka bomot namaru trai udang up hadu mentau trai udang up balai ka pertai ka empat kut namaru trai udang up bagi mensim ke bakordor kin kala ka bomot bagi mensim ki bakordor ki wan pai show trai namar ba kwa watang no we ka mensim makan jot no ang kistin ki jong play kwa baru kini ki mensim ki bakordor ka ni ka por ka menta ki ba yo sko ye ni ka kistin ka jong play kwa ya ka jingim jong ab pi bangin miss ye ka bne kwa ya ka jingim jong ab pi bangin miss bangin duno de namar ka tagen ba ngi hap ban long ki ba khoi ya ka jing em ka jadu pi namaru blai ulong bukhoi namaru blai ulong bukhoi ka sten ka jong blai ka pen kan mau nu yones kala nong ka ba yones ban kong mo nong stiu yones ban kong kala nong ka ban kong ka ba kendai kong kum ni la dang ni plai ya ki pop jongi ulong ba yai ne bat u ba hok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pen khot yang i na ka bom hok baro kata ka dei ka ba ka sten ka jong blai ka ong namaru beriu hi om dan wa perfect mangawa yang hang ngam perfect
ngam perfect, ngam long babiang. Dena markata kaktin ke jong blay gong. Pai shall try, pen tip shall try. Ya ke jing bakla jong jing im ke jong ab ke jong pi. Pen map shall try. Ulang ubay yai ne, bar udang yai map hadu mentah. Dena markata kadon kami ke jing im ke jong ab ke pi. Man kasi, bangin pai shall try, bangin pen map shall try. Ke ID ke ba? Ban pen im ya ke jing im ke jong ab ke jong pi. Dan kam yang ni ke ID ke baar. Ke ID ke baar kalong kumne. Ke ID jong ke jinget hau Jisu. Kata ke ke ID ke baar. Ke jinget hau Jisu. Ban let syabneng. Om don ID. Let na ke ID ke jong Jisu. Kistin ke jong belai no Yohanes kalong ban riu dekat ba sau penyo ong sisa nga ong api. Jar banget hanga udan ke jingim bam juga. Mana berkenan kita? Uji Yesu. Lada pidan ya ke jinget ke beskem hau Yesu. Pidan ya ke jingim bam juga. Pidan ya ke jingim bam juga. Pimla banong ngadon ke ID niam kasih. Pimla banong ngadon ke ID niam Hindu. Pimla banong ngadon ke ID niam Buddhis. Pimla banong ngadon ke ID bom nget belai. Mehap ban penim yang ha. Ban yo ya kata ka hima ka jong blay pimla banong kumta pimla namar hapneng detang ka kerteng ka jong Jisu bala ban pedim om don ka tiket namanta kita kibanget sikiway pat lada ka jinget ka jongi kala kamdei nau try onam Yoshu ya ka beneng lames lupa de namar kata lada ngi kwa man yo ya ka beneng kadon kam ini Bandan bat banyet kam tang hau Jisu. Banyet kam tang hau Jisu. Dena mar kata lada pila nget hau Jisu. Kam don kam syu ban artatin ya gajing bom jikot. Amen. Kam don kam ban artatin ya gajing bom jikot. Kita ki nget hau Jisu. Kim don kam ban artatin ya gajing ke jongki. Namar dei mau ba ai ya gajing dei Jisu. Am don ba ai ya gajing dei tang Jisu. Dena mar kata wat namlong panik. Haba don ba keli pipila tikna ya ka beneng sak ndon kam man perkhat. Namar bila dei ki banget. Lada nyimpat long kita ki banget ka bamut ba. Artatien ngam kwa ipi bandra iksti ku mang ong ipi. Henra ni sngo tu aga jingim ka ba shimet ke jangan yong pi. Hato itikna am. Lada nyimpat tikna ka don kam ban pentikna. Lada ngimpat tikna kadon kam ban pentikna. Kabas ngau lungok kalong hai kini gisni. Kibanget te. Kibanget. Kibala penyang yo Jisu kibadang artatin. Kata kadai ka mama. Haga por jong jing baptis. Utemen basang la deu pastor la evangelist bapen baptis. La de ban keli swai jing keli bat kilong ru kum jing smai. La don bong pinget bau Jisu la yap naman ta ki pop jong pi. Nget. Pinget bau Jisu ula yap baru ula mipat nget. Pinget bau Jisu la penim yapi nget. Kidai keju Gabriel henra ya bapi kali ki pilati kina ya kejingim tipse empat tipse mana bang melangit bau Jisu la mati ki pop kita keju Gabriel dapi kali ki tipse pati kina kei kata bang nyimpat nget yo Jisu. Kapan isai bang nyimpat nget bau Jisu la ban ba ki pop ki jong api. Unum la ban map. Kapamut ba ngidang nget fake kadai ki jinget top ki jong api. Kam dai ki jinget ka basisa. Kita ki bang nget hau Jisu ma api. Kim don ki jing artatin. Handai kala singau tikna ya ki jingem. Balai ka penlong yang ai pi ban singau artatin ki jingem ki jong api. Ketahui ka dai. Kabanengkong bang nyimpat rikut ya kejingem. Kabar bang nyimpat singau tikna te bau Jisu la an em ban mapi kipo. La de kibalak tikna oi pi kemnom artatin. Henda kinget skap. Takstin ke jong blai ke ong. Na ke sti sekolah sai ke nong ba ar ke dekat bakat lai. Bat yapi. Upolong yapi. Kibalai yapno. Ha ke jing ringkang bat ha ke jing bong ot share ka do jong pi. Yapi nga ong ula penlong im lem bat u.
haba la mapno yangi ya gijing rengkang jongi barok tak dei baka kitien ke jong play kong ya pi wong po ngam syam kren ya kita ke bala ot share hado henda ya pi ki bong pat ot share hado ngakren hapi baya ki pap ke jong pi la map ya ki pap jong pi la map kata dei ke ba upol kren si ki kolosai la map te ki pap ke jong ab jong pi balai ni dangar tatin upol wong ya kata baro ki jing palat ki jong ab ki jong pi baro ki pap ki jong ab jong pi la dapat map mano ba mau uji su halor jong ting na mentang rang dap ban shim ye jing khawai balai ni shim ye jing khawai ban ken mau ye jing yap ki jong tra na ban ta ki pop bat ki ram ki jong ab ki jong ting kam don na kawai pat ka daw kan dei na kawai pat kawai ka benta ja ban wan ban shim ye jing khawai ki jong tra ka daw hi ka dei ban ni ken mau ye jing yap ki jong tra na ban ta ki pop bat ki ram ki jong ab ki jong pi ken mau ko para bangai ba ye yo ban yo ya ka jing pen im phim don kam ban siu e henry shu pdang ban yo ya ka jing pen im phim don kam ban siu e phim don kam henry shu pdang haba don ba wan I give you ppc don gibala yo give kan ngot gibala yo give ka jing im jubi ra ikti jubi wat sing la rai mo ngam kelis phang ka jing pen im gibala yo give dang duna ba yo give ngang la yo ngai pi habang yo ya give yo free bet haga por mang don hachana ya haga jaga mapule yang full gift ngam don kam ban siu kaliang ya ka ba kila ai ya hendainya yo kata ka dei ka jing penem ya ka jing penem ka jing im jong ap jong pi ni yo free ngim don kam ban le pe ho yo la se ni perkhat da ka ba ni la ni le ni yo jing penem Pimla ban penim da ka ba wan ji seng pimla ban penim da ka ba pule bible pimla ban penim da ka ba yarap iki badu pimla nama ria ka jing penim pinam la ban en kum ba ong ha ka kitin nong wei lane ban kamai pinam la om dan kam hiru ya kita henry da ka jinget ka bas kam kan ka ba klam artatin how jesus hallelujah ka ba klam artatin how jesus kata ka dei ka ba penim ya ka jing im ka jong abu jong pi namar ladang yim don ka jingat ka bas kam how jisu kam mentoy bangin pule bible kam mentoy bangin wan jing seng kam mentoy bangin leri hok ya lade ka ba don kam galong ban dipen now jisu ban sinya now try ka ba smart ban wan jing seng ka dei ban long hadien bangila tikna ya ka jing im ka ba smart ban wan jing seng ka dei ban long hadien bangila tikna ya ka jing im kapa smart ban pule bible kadai ban long haden bali bangila tikna ban yo ko beneng bangin nam ngob shu ha gidi ban shoy kita gidai ban 1 second di 1/3 ha ga jing en ga changa ba ni kam dai bangin shuwan ya ka bangin wan jing seng bangin yo jing ni em ni nam yo ga jing em wala dang ni sha ni wan jing seng hadu bangin da yak ni nam yo la dang nyim priang ya ka ladang ni shu khami lenti da ka bang ni le la de ni la ban yo je pin nam bun ki breu ke ata ten namar ki long kumta ni khami lenti bang nya hab ban le kum ne nya hab ban long kumta ban yo je pin em ka ban kam ka long ya ka jing em ka jawab de pi ban record namar ki balang nget how ji su ngong pi kin nom pen kle lang bat ka perthai wala da ki dei ha ka ni ka perthai wala da ki im ha ka ni ka perthai kin nom pen kle lang namar kata para syakri haga jing im ga jonga ga jong pi ai baga jing im ga jonga ga jong pi kan tikna no na du kini ga si teng teng haga jing im ga jonga ga pi ko bang ong pi ka jing nget ka bang ye kam la de bang nget bang ye dei jinong put ge jong try ka long fake te ka long thok bali ka long thok ni ong bang ye nget how jisu ba dei tang u ba pen im yang ni Hendai ngim pati kenapa dia ke jingim? Kata kam dai ke jinget ka basisha. Ke jinget thok. Dan namar kata larang don gum kata ha ke jingim ke jonga bu jong pi. Ka don kam yang ai pi ban weng ye ke jinget thok ni don kam ye ke jinget ka basisha. Dai tang jisu bala ban ai ke jingim. Dai tang jisu ubala ban ai ke jingim. Ka passage Bible ka bang tepat ba ha. Yo ni senang balai.
kan khot ke khat riu hadu ba khat nyo ngan pin pule ko ong kum ne na bau play la it kata ya ka perthai kan bau la ai tino ya khon ba kha ma we bau we ba nget hau un nam jat chu un yo ya ka jing em bam chu kot na bau play syam la pha ya lau khon sia ka perthai ba un pen ram ya ka perthai hen rei ban on pen im ya ka perthai dau u tau ba nget hau on om pen ram hen rei u tau ba nget u la ram lupa na ba syam la nget ha ka kerteng u khon play ba kha ma we kan ai ka dei ba ka stien ka chong play ka pen kan ma ka jing kli pat nga kwa ban kli lang ha ka ni ka po hato pimpat nget hau jisu belum boleh wem tak ada jing kali pimpat nget hau jisu bangim patti kena ya ka jing im ka jonga ba jong pi ngimpat nget hau jisu namar ka stien ka jong play ka ong hang to kita ki bang nget kilarem lupa henry kita ki bang nget kin yo ya ka jing im bom jikut kata ka dei ka ba ka stien ka jong play ka ong yo ni su tho am to tay tang kita ki belang yet kan ki ba yo ai jing bom jikut ki bom nget om syam la kular na benda ki bom nget om syam la kular na benda ki basa nyam khasi om syam la kular na benda ki hindu ki muslim na benda kita ki bang nget au trai kata ka dei ki jing kular ka badon kam ka jing im ka jong jong pi ban nget kham gan hau trai onam don na ko wai pat galat para syukri onam don na ko wai pat galat onam don na ko wai pat like no jesus lada philang et hau trai wat ata tin shu ya ka jing im ka jong pi ya ka bom ju ko jong pi wat ata tin shu u jisu dang pun kre ya ka jaka nam ta jong pi ya no jisu kula lada pin pule na yo ane senong ba khat sao kan khot bai we hadu lai pin la u jisu lo pun kre u jisu wong ngan lek chlau khupa ban ngan pen kre na ban ta jong pi ki dong don na ko thai ki yin shong ne ngan pen kre na ban ta jong pi ba an dang ala dap ban pen kre ngan wan shau pat ya pi kata ka dei ko jisu dan de ukre ngan wan shau pat ya pi jisu ong yano pen kre na ban ta jong pi we ladang ni kita ba utrai la kular ni arta tin ya kata yano pat kita kayin kanong thli para syakri kadon kam yang IP ban confirm ya ka jingim ka janga ba jang pi ya ka jing dei ka janga ba jang pi ba utrai kadon kam ban confirm udon wei ubasa niam kasi uba fun ya ba ngayu i ba pisah yalap bat kakta yang mensim ke jonga ban ngakwa ban pediang yang ne jisu nampak itu yo nang phone nga men shisni ngam itu kibaying jonga kimbot yang tahu jisu ngaru ngambot ngampat bot aduh menta badan ki bong hanga ban bot yang jisu la pi kwa ban ino yang kena nyam kasi ke jopi kadon kami pi ban tet pelang ban kenya yo pelang adun kata pila ban bot yang jisu ngam don pisaba hong yuta kam don kami pi ban tet pelang kam don kami pi ban tet ban pelut pisai kita ban bot yang jisu kadon kami pi tang kadok not ke jopi onam don ki blai ki bala on pensniu ki pi onam don mano bala ban lek don bor ki pi namaru jisu long bakham khan bor ban ke baro jisu ulong bakham khan bor ban ke baro om don bala ban klik kan tet dei namar katang ong yuta uparno uong yang ngakwa ban priang yo jisu nia bu jing tuai nam ta jong ong yu ba pila priang yo trai wong lu ngakwa ba ban sim sa ka jing baptis ong ngayo sko ba ba ni langit kadon kami ni ban sim yin baptis ban ngakwa ru ban yo ka jing hikai kado kan neng lai slok ban ki prasyakri ban le ke duknang yo ta prasyakri nga ong ni pi ka jing im jong a jong pi ru kadon kam man penting na kaba belong yang tang para syakri uya tu yang ai ke jing pos ni ujung kaba ong ku ni ba onam don ki bala ban batai yang ai ke jing pos ni ujung ngala persang ban kerpat na ki temen ki san ki bayalam yang kasih henry kim batai ki namla
ngakwa pin batai hakata ka jing posnil utau ulok ulong ba ngayo iyo jisu ba abang yo iyo jisu ba wan siya ka pertay baro yung gibriw la kublay lut yang apleng udang ino marway yung siyang kublay kata ka day ka jing posnil yung para siya kri yang umpat kublay yole se bang anang don na kani kanyam kasi kata ka day bopong ngoong yaw ta para siya kri utray kwa ikajing im kajampi kamday kanyam kamday ka kanam kaburon kamper la pilalong tam la jat la pra handay kwa epi ya katonut kajampi ba mo yo hong ngakloy ban but yo try ngakloy ban ino ikita kay baro ngakloy ban but yo jisu hong bahagatahi kapon ngi abu kijing duai baru kuloy shisha kadon kami kajing im kajonga kajong piru ban long ke belakre aswa jong kajing wan kajong try yo bangin long kum kata kajing pos ni kajong ne ulok baya baro try kublay ya pim pat kublay kata kalau mo lada utray kublay lut ya baro uyalam lut ya baro lada ngingi syai no kay ke basngo kay ke bangis ngo kajing hatta kan saja sakabalan nyar bat bukum dai penya om don la chu kat badang don kapor para syakri kadang kam yang iban pentik nano kadang kam yang iban pentik nano namar om don kerteng na kawai pat ban pentik na om don jinget na kawai pat ban pentik na light ka jinget how jisu anam don ayo pin man nget kano ka jinget hanrai ngong pi tang ni kawai balai na ka banget how jisu anam don ka jinget kamat kabala ke bang kwa manisam ni ke por bat gede gamak mu khadu ya sya bang artli ke id ngala dia menta ke tiket ni dan kam sa ke tiket bandung sya bang grand tiket mlong dan kam tiket pilek sya amerika pidan kam visa pidan kam pasport lem do kam ta pumyo dan lai ban syong aeroplane pidan kam ban book ya ke flight ban yo ke tiket klem tiket pinam yo ban syong flight ban yo ban syong shabneng pidan kam ya ka wei ke tiket kata ke tiket kalong ka tiket jong ka jing penim la